Hadin gajing ujor kebalayat menta lakumba laisnem kaba nadu usnem arhajar arpusau hakaba nakeleng ga joint action committee joki sau teling kiseng bahalang kebadan hakat hain sau semper keba ketop ya KSU FKJGP HUAN bat ke HYC ya ke jingsen char donbor yus im ke hima maram upaim niandros imyong pat menta kasengi ke spotrik ukelalingkot arhajar arpusau nakeleng ke HCC kelakot ke public hearing iktikin hun jong ke JAC halor ke jing ujor jongki hadin meladep ke public hearing nageleng usketri jong ke JAC uba dreamshon mauli ulaong pakejing ujor jongki day pat penhiar khetno usim jong ke hima halor ke jing sencar donbor jong u nageleng kinong yalam jong ke JAC kila keno ba usim ke hima ubalalong ru unok pentot ya ke songsuk songsengan hapu ke hima kebalawan ra ru ke jing klumar hapu ke hima kamta miki kun ki hajar nakaliang jungi kum ka Joint Action Committee South Semper kabakan tup iki South Kili kiseng bahalang kata ka KSU FKJP HUM bat ke HYC South Semper ki bahap ko South Semper Circle kadau ba kajingwan ni kendu kejungi ya deputy CEM mentasi kabulok hot ini oni kendu berebat kajing ujor kejungi persyak yu CEM maharam bagi ujor persyak kum ke JEC hang dikisnem ki berdep ban penhiar khetno yu namar ki babun kidau ki ba ni kum kinong song sinong ni kum ki khon ki hajar jo ki hima yim shania shu yu ni usiem mau rolong unu mau jentut rolong unu pen kelmar sinong ha rolong ru unu pendu e ka song suk song san ha kadong ka than ke jong hi bro kawai but ha ka hima hi bro kawai kum jo kata ka kada ka bangi ni kum ka JC ngwan ni kendo menta ya u deputy CM banwan anjir mah ring hakmat jong u CM hapdeng jongi kum ka JC hapdeng jongi kurs imle saukpo bat ki khod ki hajar joka border area te kada ko ba nakaliang jongi ke JC bangi ujor yo usiem kalong ba halor ka jingpen mi ke jong u ya ketuka jingpen bana pat ba hakalai poitrik u Desember arja arpau bo penmi ke jingpen pat ba un krong khajna hak bedai bat ka ya ka kendo ka siap apo jong ka dot karat South Semper ke jongi kata kadi ke ni nakaliang jong ka JEC bat nakaliang jong ki nong song song karat hi brokoi i persyak jur kini namar kat kum ka ta ka agreement ke balete apadeng jong u siem bomon sing siem jong ka hima maharam bat ki riurong ba jong ka dor barat hakasnam khat khandai spa sau pusau uni siem jong ka siem maharam bomenta ulapan kenya kata ka sekolah jingete sekolah jong ki rangba ki jong karat bat usiem hak tikipor badap dai nomor kat kadang yuan ban ujor po district council ba usdang ban pelumar sinong usdang ban muslia ya ka kendo ka siap apo jong ka dor barat dai nak kadau ngi na kaliang jong ka JEC hi ngim shan ya shu usiem bat ngi dawa naka council bagadi bat penhiar khat sendan ya ku bakum usiem hadian bangilawan ujor ya hapo jong ka council na kaliang jong ka council kala penmi ya ka stay order Handai hadian baka council ka penmi ka stay order bu penmi itu ke hukum ban krong khajana ya kidong song sinong joka rat South Semper uklam burom ya kata ka stay order ba penmi na kaliang joka council ulah penmi biang ya ka hukum ba on krong khajana ya ki trok kit mau bati mau ha ka ni ka ya di jakati mau beran hapo jong ka nika rat South Semper ke jongi ulah penmi biang khajana bat ulah hukum ru ba ula bu ru yu ta unong krong bu undai wan krong khajana hak po jongka tegi krosyar ki jika tikma bedan po jongka rat South Semper ke jongi den nakaliang jongi kum ke JEC nilawan siwan ban ujor bat nilawan siwan ban dawa hakmat jongka konsil berkawai ba nalor kini burom uang burom ya ka agreement balaite apa deng jongka rat bat ka hima handai hikampat kilong da Hongkong burom ka ketien de kikam ule kumwai kadai nak kata kada ba ngingim shania shu UNUCM but nakaliang jongi kum ka JEC ru ni da mahamjur ya kitu ki lakalong ki regimet ya ki politician lali ya kinu kiken hon ki ba kinwan muslia ya ki kam jong ka rat South Semper ka jongi amar kumbangi tep bat ngiyo so ba kilawan muslia ba ya ka rat South Semper ka jongi baki ong baki kam tip kam bahamaki nakaliang jongi ke JEC barok ngi maham ba kimbet ban muslia
ya ki kam jong karat sau semper ke jungi namat kim tip ya ka sedang ka kut kim tip ya ka im ka yap ka jungi jong karat hi brok ka wei dei tang mangi ki nong song ki bapura jong karat ni tip ki jing ki bangi kendo ki bangi tingkhu bot usiam kiwe ki ken hon seng bahalang kiwe ki ken hon ki politician kinumla ban wan korban le wan tuklar ya ka kamrat ke jungi namat kim tip ya ka sedang ka kut kita kide ki jing pensyai na kalian ke jungi kum ka JEC bam taksi mentai usnam ba usim jongka hima maharam ula pen kulmar kli bahai kinok secara senang jungi po sau super hakba ula kanser sundan ya kasanat jongki rangbak senang hapo sau super te kane ka penlong ba kini ki rangbak senang jungi bakin kin kulmar ya kani ka jing penmi kot jung usim ba ai notice ba ai kani ka notice caki ni ki rangbak senang jungi te halon kane ru ka benta na kalian jungi ipan pau ya kajing persa i usim badde lah kanai ba ya kani ka bamentaru ngiwan ujar ya kani hapo jongka district council kang bakan simkam persa i usim ngaliang ka isi bat district council kilakot yang ngi ka JSC bangin wan ya public hearing habiade bagi jing ujar jongi ni gisnam balai no ban penhiar ketno yo usim jongi mamaram ubala sadon bor ya karai sau semper jongi balwan tombor de halo tan hadin bangilayo pensngau naliang konsil ka sngap i jing pensngau ki jongi bat kalapa yangi ban in submit i jing pensisha pen poi jaga office jong ka tenat i eleka ban haju oporu naliang jongi ngisngau ba ngiso komen ba konsil ka chimkam ya kane ka isi ka lakot ingi ba jane hearing ban ikenduk marmet mentaka metasngi bat ngi kentu bade ya ka district council ba ka di ban chimkia namar ba kumolong mentangi sen yo kun hajar jong ka hima ya kipat ba jong arat ka jongi ngi mat jing na ka wei ka por jing jak penting kum tangi kentu ya ka wi am ileka baderu di CM bat kumju de ki isi bro ka wei bakin chim kiano mador ban penklem no inus im ban chimkam no inus im kenang ba ka rat jongi hang tai kan chongsuk chongsan sibentaru naliang ka jonga kum no iram jong JLC kum charman ngong kum ni enough is enough la biang sange no kita giri sim kabu igri kwan mentoi simen ki baju pendik ki ba ya ka dong ka than ka jongi lagi dina po ka dong ka than jongi ne sabaru kumju namar baka JC kamla syu benca nang ni cakmat ni airu ka jing maham kumbang laken gina yam cakmat mende ba nadu ki dalam san pertai ki no ila ki kenhun boper ni kiru simer ru sngau ba wat no malusia ya kamrat ka jongi namar ladang ngilap nang ni cakmat ka kenhun hi ka JC brakawai kan le da bateng wat la ki ki MDC la ni dalam san pertai ki bakrauru ngi kentu ya pi sngobha sencara jongi konsensi sencara jongi rat ni kisnong jong pi wat nom kita ya rat sau semper ga jongi ngi don hi mangi kita ki no yalam ki sencara ya rat la jong le politik ya ne kam kum tang ngi kentu basubha ban kiat ban musia ya rat ya jongi ngilap ha ngin pa menta ya ki jing pisan mang la redil pa uang ba ai pen mi jing pen nak lo ongkel mene ba en krong khajana 100% kata khajana kan le chosim le ni dorbar hima 100% kan le cha dorbar shnong 100% kan le chotu trai jaka dari jaka shimerlu 10% cha dorbar rai ya kita jing pendisya kat kum tak agreement kat dai spa sau ka bo sim ba mon sim atu por ude usim jong ka hima maram ulah pen mi ya tu hukum ba usim hima maram i ulah ban sencar tang kli beriu unum lak ban sencar ya kendau siap nak jing don jing em jong ka raj nang tapat de ngin pensisai gitu ki jingle adin bangiyo ka steodan na ka district council ba usim ukam burami ka district council naling usim office jong usim ka phya beng gitu jing penbena ban krong ye ki parmau ye ki cruiser bat kum ta ter ngi kata ka syong hagara jong iam ileka bat ka district council isi bro go way hari kermen bagan akam ni kerpat we council bagan lek lagi kasyong council lah kasyong council la se la arjar puai